Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Kajing geli kami hato on khitma biang hapo Pakistan ngin ya bishar lemo. Katkum kajing yo ban yakran u Shanghai bat ki report slaong ba imat hapo Pakistan on sa khitma biang katai bro kasdang halor ka jiwan ban penthai bom jongki leno haki jaka syongki rupaj ba katai ka jiwan penthai bom kadai hakapor shiteng senya bat katai ka jiwan penthai bom jongki leno kadai ka bashir khaiba hakaba khandai ngut ki khna gila ya phasyan bat kan thopru ya iwe iriu kan thei ki tei ki khna ki balayap haka jiwan bom jongki leno ki dei san ngut ki khna shinrang bat saw ngut ki khna kan thei halor ka jinglej pen thai bom jongki leno ya ki katto katne ki benta hapo Pakistan ki ba mensauro kito ki balayap ro kito halor katei kumno phias ngau hato ka sarkar Pakistan kan le kumno halor katei ka jingjia comments